Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uba Ardent milbasai maj President jang Voice of the People Party VPP, ula kyrteng ka National People's Party NPP, halor ka jingrai jang kaban penyak Hynñiewtrep Dr. DRL Nonglait, siya ka election shiteng samay Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. Yakani uba Ardent ula keren haka jingelang pen ithuk kyrteng jang ka VPP ka balalong hayo pathar kama. Uba Ardent milbasai maj ula penyanujo halor ka rukam say kyrteng ka VPP bat ka NPP. Haba keren halor ka ni kapang uba Ardent ulaong baka jingsay ka VPP o Dr. Bats Kamerbo kumukurtong ban ya airing haka election MP shiteng samay siya Lok Sabha ka day namar baka dan sisya ka jing angnun. Uba Ardent ulaong baka jingsay ka VPP o Dr. Bats Kamerbo ka day namar ka jingit ba jing angnun ban syakri hok paidbah. Ula bu jingkeli ya ka jimbom aisuk ka NPP o Dr. DRL Nonglait ya ka shuki Rajya Sabha. Andrei ban penyak Hynñiewtrep haka election ka bajuat da ka bakenno baka daitang ka jing pentami baka jing bangkwa jongka ban aibor yo Dr. Nonglait. Uba Ardent ulo ongru balada ka NPP ka dan sisya ka jingej haka jingla jong Dr. DRL Nonglait balai kam aisuk yo haka shuki MP Rajya Sabha Andrei ka penyakun penban da ka shuki MP Lok Sabha ka badan ka jing bat yakani. Uba Ardent ulo kenno baka ni ka jingle ka NPP ka penpawi ka jing bangkwa jongka ban aibor ni ban pen kubor yo Dr. Nonglait hindai ka syupendan kami kumukurtong bandan bentah ka sain perthai namar kata uloong baki paidbah kide ban bishar bhai kani ka rukam terekam ban shim ya karai ka badai hakani ka election shiteng samai.